Jingpule nagsithi banengkong jong Paulus bakhuat siya Timotheus kalenong ka banengkong gat khat san adu bakhat nyo kajing ong kalong ka basisya bat ka badai hok man om pediang na dong syadong ukres jisu lawan siya kani ka perthai ban penim kinong pop ban ngalong ubah khaman na kinong pop henry ngalayo jing isun na kabenta kani ka daw bahanga kum ubah khaman Jisu Kris undup yo pen ya ka jingya sya bajanai jong u banlong genuksai gitu ki banget ha u na ka benta ka jing embam jukut haus embam jukut ubam juyam ubangim la yo ubatang ma u blai kan long ka burom mat ka nam junom la junom amen ka ktien jong utrai ka sam shispa khat lai to en ker khui ka kerteng utrai junom la junom to yero phi ko shakri utrai to yero ika kerteng utrai to ka kerteng utrai kan long ka bala kerku na du menta bat shi junom to en kerku ika kerteng utrai junom la junom na du bami ka sngi hadu ba kasap en yero ika kerteng utrai haka khli du kinjaj benriu baro udon utrai palat yaki beneng kaburam jong u to en kerku ika kerteng utrai junom la junom wei bakum utrai Ublay jungi uba penret yaladi ban kemi arsut ya ka beneng bat ka kendau. Nau pum ura iki barang li na ka thliu nyut ukli ya ki batok. To unkar kui ka kerteng utrai junom la junom. Ka Jingpule na gospel bakut kat kum Lukas kalenang bahan riu kat khat sau pulai hadu sau pu kendai. Ujisul ong hala kisnran don uding babha basai kiso ki basniu lemne uding basniu basai kiso ki babha nawa yo wei pu wei uding lai thu nau so jong u namar umju khet so dembur na ki ding sia lemne la ju khet ki so wan na ki jermi sia ubriu babha na ka khun babha jong ka do no jong u upan mi ka ka babha Badu beriu basniu naga khun basniu jong u upan mi ya ka ka basniu namar naga jingslei jong ka do nuot ka sento jong u ka kren balai pikhot yang ko trai phimle ya ka banga ya thu hapi jar bawan shanga bad basha skori ka ktin jonga bad ule eki ngan pen hapi ulong uba kum u ulong kum ubreu batai ya ka yeng Ubalati jeliu buat la pensyong ya kanong rim halo rumau siang. Pada ba ka jingslei kawa kala syo kertab ya kata ka yeng. Henry kamla ban penki ya ka namar ba latai skam ya ka. Henry tau ba yo sngaw ki ktien jonga bat le ya ki ulong kum ubriu balatai ka yeng haka kendeu ka ba klem nong rim. Ya ka ba kawa kala syo kertab bat kala klem shisndon. Bat ka jingjot jong kata ka yeng kalalong ka bashar kai ka gospel jong utrai